Pulom ka jingthmu ban plie ka ophis ka Mawpat C&RD Block mynta ka sngi hadien ba la mih ka jingpyrshah na ki paid nongshong shnong. Ka jingpyrshah ka la mih na ka daw jong ka jingbymlah jong ka sorkar ban pyntreikam katkum ka jingïateh ha u snem 2017, khamtam ha kaba ïadei bad ka bainong jong ki nongtrei kontrak bad ka jingsam pisa ka bym noh shiliang sha ki shnong kiba don hapoh ka block. U Myntri ka tnat C&RD u A.T. Mondal bad u MLA ka thaiñ u Bah A.L. Hek kiba la poi sha katei ka jingïalang ki la shah pynsangeh ha ki paidbah kiba la khang ruh ïa ki ban rung shapoh ka ophis. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Rangbah Shnong ka Mawpat u Bah Juda Wahlang u la dawa ban leh ei ei noh mardor halor kine ki mat kiba la sahteng la slem bah. Ki bor pynïaid ki la pynkynriah noh ïa ka jingplie bad ong ba yn sa pynbna pat ïa ka tarik kaba thymmai tad haduh ban da pynbeit shuwa ïa ki kyndrum kynram bad ka dorbar shnong. Ka sah tang ka jingïathuh, hynrei kaei kaba ngi donkam ka long ba kin reply ïa ngi da ka jingthoh. Namar ba hadien ïa kaba ngi la ïoh da ka jingthoh, ngi hap ban lum biang ïa ka dorbar ba ngin hap pule ha khmat jong u paidbah. Kumba ngi pule ïa ka proposal ha u 2016, kumba ngi pule ïa ka agreement ha u 2017. Bad mynta ruh hashwa ïa kaba kin plie ïa kane ka office kaba thymmai, ba lada ngi la ïoh ïa kata ka jingthoh na ka sorkar, ngin pule ïa kata ha ka dorbar. Bad nga ngeit lada ka biang. Te hynrei kaba ngi ong ba kham pyrkhat kyrpang ka long beit tang na ka bynta ka Grade 4. Tang na ka bynta ka Grade 4. Te hynrei kumba long hi haduh mynta hi, kiba bun na uwei na uwei kiba trei hangne, ym dei tang na Mawpat. Bad ka jingdawa ka jong ngi kam dei hi ruh ba ong ba ïa ki baroh ki category ka dei ban leit beit tang sha ki na Mawpat. Namar ngi hap ban pyrkhat ruh ki para doh ki para snam kiba ïa wad kam wad jam. Te hynrei jait ba ka dorbar shnong Mawpat ka la ai kylluid mynsiem ïa kane ka jaka kumba 3 acre. Ba lada nga pynshong dor ha katu ka por, kane ka jaka kaba ngi ai 3 acre. Lada nga pynshong dor ha katu ka por ka dang dei tang kumba 500 tyngka shi square feet. Te lada 500 tyngka shi square feet, da ka jingkheiñ kaba antad mano mano, katkum ka jingsiew ba kine ki nongtrei ki ïoh haduh mynshem snem, ka ban recover ïa kata kan poi haduh kumba 175 snem. Namar lada shim kyllum ïa ka jingkheiñ kaba kine ki nongtrei ki ïoh, ka poi tang kumba 31,000 shi bnai na ka bynta jong kine ki san ngut. Tad haduh ba ki la revise mynshem snem. Bad hadien mynta ynda la revise, ka total disbursement kaba ki ai ka long kumba 53,000. Ba lada kheiñ ïa ka dor jong ka jaka mynta, te hynrei ïa kata ka long ba nga shu ai tang ïa ka nuksa ba ngi kum ki nongshong shnong ngim dawa ïa kata ba kan long ïa ryngkat ïa kata. Te hynrei ba kan long at par ha kaba dei bad ka jingsiew ïa kine ki nongtrei. Ba ngi ngim kren hi ruh tang na ka bynta jong kine kiba hap ha ka quota jong ka shnong. Te hynrei ki don kiwei kiwei ruh kiba trei on contractual basis, kaba ki bat ha ki post kiba pher pher, kaba ha ka jaka kaba kin ïoh katkum kata ka contractual standard rate, ki ïoh, let's say, kumba tang kumba 14 lane 15,000. Te hynrei kine ki da kiba na ka liang jong ka hap ban siew.